Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka West Coast Hills District jong jila Meghalaya kalapau hakamap jong kari India hakabai day bat ka Swachh Bharat Mission hadian bakawai kalong kemi kalayang hi halagi jong kikijat banchina hi kapan khana claim da up hadu pandayo pisa nak sorkar ikong Marshall basayo moj nakasnong maukhan kabahap ha Mount Hat Ration Community and Rural Development Block kalayo pediang ya ka Swachh Shakti Award Women Champion na Menteri Rang Badu Jangkari Narendra Modi haka khatarik mentau benai rempang namar bakalapan ya ka mensim trish tom haka bawanra ya ka jingko jingsuba haka snong kathau ka kong Marshall basayo moj haka por ba ka sorkar kadangile bonwanra ya ka Open Defecation Free ODF lani kisnong kibaladan da ka pankhana haman lagi thlewing Kalashna hi ya kapan kana klaim da up manyo jingerap ni ka skim nak sorkar wat hadian ba sorkar kala sedang ban penrekam ya kini ka skim katkum ke jinge thu jongki officer ka Swachh Bharat Mission West Coast Hills District kani kalong kemi haba kala yo ya ka jingma ka ba up na ka jinglai pan kana pathar kala sedang ban tre ya kini kam da ka bati thliu hi klaim da up yanu hadu ban adap snai ka pan kana lingba kani na ka liang ki officer kila pha ek video clip jong kani ka khana jong kani ka long kemi bat ka sorkar India kala jit eka banyo pediang ya kani khusnam ringkat bat chphongot kiwei pat ki kenthai na kiwei pat ki jaka jong kari India ya kani khusnam la sam ha Kurup Kshetra ha ka jela Haryana ha ka khatatrik rumphang arajar khat khandai na kaliang ki officer ka West Coast Hills District na do deputy commissioner bat Tilingwa member secretary bat Dennis Chabong ikong B Paryong bat ki staff jong ka Swachh Bharat Mission ki la penpau ka jingsong kemen halor kani ka jingjob kani ka long kemi bat ongru ba ka dei ban long ka nuksa ka babhai ki wei pat ki snong ha kaliang ka jingle khoj kham tam ha ka jingsnai ki jaka lekbar ki bapaka kani ka award ka ba iyo ikong Marshall basayo moj ibadina kasnong maukhan po Mount Hat Ration Block West Coast Hills kadai halor ka program ka jong i Prime Minister jongi i Prime Minister Narendra Modi kabadai ka Swachh Shakti ha ka bala penlong ha po Kurup Kshetra Haryana ha ka khat artarik mentau benai but ha kani ka event la nakari jongi la jet tang khat arngut ki badai kita ki women champion lani kita ki Swachh Shakti but ikong Marshall ide iwe na pedeng kini ki bayo ya kani ka award award ka bayo ha kani ka bapenlong ya kani ka Swachh Shakti kalong ha lor jong kata ka contest ka bagi ong ka Swachh Sundar Sauchalia ha ka ba ki long kemi ki ngia airong airup ya ki pankhana khnang ba kanlong ka ban ipun phu pen phieng khnang ba ki khun ki ti ka yeng ka sam bat baro kin long kin yasnguju ban pendon kam ya ka kidai maki ki bakungu ka baning kong kidai maki ki bayalam ya ka snong ka thawru ba ki sabut lem ki we ngi ngakungu ya kaya kirang pak senang ki om berka nak opis ki bitha orang pak senang ngakungu bencana no era kejang kepankana engkong tot ya tlu saput ong jelu bat ukrang ro saput bat saput tu kai jaka bencana yum bat masa bu ya kumut teo beria kumut nggak bu teo ngabu cua dah mau kan kena mungkin ya teo deh masa dung cikendau ada dung cikendau masa siang tu ki sulit pasti pankhana yang ni senang bersenang adu senang belajar khanyo ya ka pankhana ni sinahi bat kapar bi halu jimnai ya punya ya kani ka jing airong te kalong apa cuma to sipun hi yang ni ba itanat ikhoi ban lai chato japo pe khana ikhana ro ki to sipe ki yu ki pe itanat to kini ki pra marjar prashna pratha ko yu ki ki kali ke yang ki ang kumlo ka phila ba chna ne pe khana yu pa pi hoi kai ni sna hi ta kai ki pur lang ki ang ni ron yang ya pasang ni sna hi ni la na yang le ko ma phi jing snu jong a hala ni ta ka bang la kini ka pe khana ta ka long ha kan lo ka jik su khut kini ka ti ya ki ti yang jong ni ban ha chna ha thau ni su khut chi cha bara yo kini ka pe khana
wah ban ai rap kubor ai kubor lam lek tu ki ramajan pramal bantu ban lek khut ban ai rong yang kini ban khana ban yo ka jing to shi boni yang ni badon ki khun badon ki hana ka jing pang ka jing chitong Hakitium dan kiskan terjadi habang late lagi penkna kebutuhan masih terus menjadi masalah kritik.